Kani kadai ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ride Laban College Shillong, bringing vision to life. Online and offline admission is going on for Class 11 Arts, Science and Commerce stream for the session 2025-2026. NEHU affiliated college for BA and BCom with NEP courses. Hostel facilities for girls. Shillong. Kalaway jong ka jinglet jingwan kadon hangni. Sungau tu ya kabor jong ka boarding bat ka Aether electric scooty. Let's ka Quincy Motors Demthering Shillong bat penyesno yaladi hakalashay ka ba kamstart kamshay. Ni piliang subhai pi baro syaki mat kimat mentah ke janmin ka khanyu tori jumang arjar arsan. Kimat nak leng kejela. Menteri Rangba Kejelau Konrad K. Sangma haka jinglet jingo ya kesnong wak lengkat kepada haka thain penusla. Ulapan benar ban mang pisa lai folklore tengka nak benta ban snai ya Living Root Experience Center. Dak babu hakmat ya thong ban kentiu susu ya ki kam jingo kai perthai. Bat ban penek pensa ya ke jingking jiri kepada lupa dagi spa snem. Nalor gani Menteri Rangba ulapan tipru ba onsa shna pan ba ya kalanti ya ikejat ka papnia so sya ki jingking jiri khanang ban pensuk susu ya ki nonglet sangkai suari bat ya ki nong ya kejat. Susu on samang pisaru sau folklore tengka. Banshna ya ka residential music retreat hagashnong waken. Khnang ban pene pensa ya ka jing reus pa jong ki jing ruai tenrai khasi hagajela meglai. UMLA jong mau kerwat constituency uba Renington Lendok Tongkar. Ulale jurip ya ka Maharam Government Higher Secondary School naga benta ban pensedang no ya ka jing puli ha ka art stream ha ka pormen step bar ha ka pormen sngi namar kumba kalong menta kani ka school kadang don tang ya ka science stream. Lasem bagani ke school kadang biang pura ki kamera kelas ki badang teli. Hadian baka school JNV kalapan kerja no syaka permanent campus jongka kabala dep Singapura. Ke Southwest Khasi Hills District Chess Association kalapan long ya ke chess championship arjar arpusan ke pasau ha ke kerdan student category but open category. Ki don kumbah nyau pu kendai ngot ki kena bat ki samla shenrang bat kentai ki balai shimenta ha kani ke jingila ka chess. Kita bayok rung ha ka top 6 kin sa syak jiet ban lem ikmat ya ka district ha ka state level bat ki bayok rung top 4 ha ka state level kin yo alat ban mikmat ya ka jela ha ka national level. Key Officer Jongka Ranikor CNRD Block Southwest Khasi Hills District rengkat ki pulit Jongka Dangar Police Outpost ki Rangba Shnong bat kinong yalam Jongka New Trap National Youth Front Dangar Balat Border Circle. Ha kejing ilang balalong ha Dangar East Khasi Hills District ki lamana teng ya ki no ki brio ki baju penjot ya ki ki wa dak ba berbi ha shilenter Jongka wa ni. Layat ho baha gajing yalang labu daki kendon ki peting ba sya syu ban kierjar ban ber dawai bi ne ban siat bom par ladalap ya ki papen ken ain on dan kuna san pho hajar tengka haga jo kopor lapen bena ban ai busket ru si pho hajar tengka ya ki brio ki bayo kem lani ki balap ya ki bale dusman ya ki do dawa. Menteri ke Sarkar Jelau bakhmi ya katnat labor uba Shakliar Warjri ula batha ya baro ki labor inspector ban jurip ya baro ki jakatrei ki badon ha jela khnang ban la ban pengor ya ki jingwan rung kertep jong ki nong bela bar jela bean ki bawan syakani ki jela. Menteri ba Shakliar Warjri laong ba ke Meghalaya kalong ka balapan kre ban pelong ya ka lumpung ya ka National Games House nem arajar arpenyo. Shushu Menteri wilayah tu ba ke Sarkar pedeng kala rai ban ailat lem ya ki weipat ki jela ka tain stay lamingi ban pediang markawai ke jingile kai. Ha ka jing pelong ya ka National Games ban sapenyat da ka jela Meghalaya House nem arajar arpenyo. MLA ka Jowai uma wailat miki shela ulale jurip ya ka jing pentrei ya ka mini secretariat ka badon ha Jowai bat ulaya tu ba ya ka jing trei la dep kumba prapusan persen AA bat ka khatsan persen ka basa kalong satang ban penbiang ya ka ka boarding bat ki wei pat ki benta pasyabar. Hagani ka juk ka sngi uma wailat ulale jurip ru ya ka Yaumusiang Market Complex
kabala sa teng la bun snem bat ka sarkar MDA kala shim ya karai ban sedang biang ya ka jingtei ha ka jing lot ka bakot arpusan point riu klor tengka da ki spangot ki pait ba kilami bani shimenta haka tiranga rally hanong ba Shillong ya kepala pelong da ka Bharatiya Janata Party Meghalaya State Unit kinong shimenta kilayara ya kalama lairong jongkari ban ajing kersian ya ki sipai gari ki bala ya kun dagatma persya ya ki leno ba ya ki sipai gari Pakistan haka Operation Sindur hadien ke jing siat yap jongki arpun ringot kinong jungok kai pertai ha Pahalgam Jammu and Kashmir dangsya mentang ini pai syakimat kubona kelengkari Lieutenant Governor jongka Jammu and Kashmir Manoj Sinha ulale jingo ya gijaka ki pashakta na kada ke jing ter bom ka Pakistan hajan line of control ha Kupwara district Lieutenant Governor ula ong ba ula bathaya ki officer bakin lum ya jing tip ki babnia khnang ba un pha sha ka sarkar India bakan penbiang jaka sa pa sipor jong ki brio namar ba ki don kumba ars pa tali ki yeng brio bat ki dukan ki bala julor na kadaw ka jing sha therbom ha ka Pakistan kaseng Aam Aadmi Party ha Delhi kalakat Arliang pat kinong yalam jongka kila thau da kaseng sain pertek patmai kabala tip kum ka Indra Prashtha Vikas Party khat sangut ki municipal councillor jongka Aam Aadmi Party ha Delhi kila resign no na kaseng jongki bat kila thau ya kani kaseng ka patmai ya kani kaseng tmai on yalam da u Hemchand Goel ki wei pat kinong yalam jongka ni kaseng ki kentup yo Mukesh Goel u Himani Jain Devendra Kumar, Rajesh Kumar, Ladi, bat ki wei pat. Mukesh Goel udai unong yalam haying dorbar jongka Municipal Corporation of Delhi. Ulaong bagi don bun ba ki councillor menta ki bakwa ban peniaso bat kani kaseng ke pertamai. Ka sarkar India kala shimya karai ban pha nyungut ki MP ban Lech Shabari ban Crenshaw ki ri jongka pertai halor ka jingdon kti ka Pakistan ban kershan bat ban beitingka ya ki sengleno ka Congress kala pha kerteng sangut ki MP baka sarkar kan kuntup lang nrei hagata kalis ka kerteng jong Shashi Tharoor kampau kum ubri ubaka Congress ka pha nrei ya Shashi Tharoor la jet hi da ka sarkar BJP ka Congress ka pha do u Anand Sharma u Gaurav Gogoi u Syed Nasir Hussain bat u Raja Bra Vice President juga India Jagdeep Dhankar ula yaro ya menteri rang bado kari Narendra Modi dak baong baka Operation Sindur kalong tik kumbale ka United States hakapor baka let siat yap ya Osama bin Laden hausnem arjar khatway ha Abbottabad ha Pakistan ulang baka India ro kalale kumju bat kam shim lakta ai ya ka jingdon jing em jo ka Pakistan nre ka khruwet bit tik tang haki kitem leno Kandai ngut ki lekno ki badon ha Manipur ki lasha kem na ki Santali ki district kata na Imphal East, Imphal West, Churachandpur, Thoubal bat Bishnupur. Ki dei ki lekno na ka seng Kangleipak Communist Party, People's Revolutionary Party of Kangleipak, ka Chin Kuki National Defence Force bat ka United National Liberation Front. Ka Chhatrapati Shivaji Maharaj International Airport Mumbai bat ka Taj Mahal Hotel kila syak berngem pen betai bom. Lapa ya ka siti berngem pen betai bom lengba ka email. Ha ka siti la berngem ban pen betai bom da ka pakeno ba ka jingsdien pasi ya u Afzal Guru ka dei ka jing bishar ka bom hok. U Afzal Guru dei unong Jammu and Kashmir bala syak rai penrem namar ka jing syak hertma ha parliament ha ka khalai tarik unok pra arajar iwe. Unong yalam jong ka seng Bharatiya Janata Party ubapek ya ka National Information and Technology Department. Ula takrain ting ya unong yalam jong ka seng Congress u Rahul Gandhi bat ula ong ba Rahul Gandhi u Bishni ya Shashi Tharoor ba usya jiet ha ka sarkar ban lek mikmat ya ka India Shabari ban kren sya ka partai halor ka jingdon kti ka Pakistan bat ki leno. Uni unong yalam ka BJP ula ong ba baro ki tip ba Shashi Tharoor udai ubri uba start bat uba donru ka jing shampang kum u officer jong ka United Nations bat udai ru ubriu uba la ban kren na bentakari.
Ka National Investigation Agency kala kem arngut ki sleeper cell jong ka ISIS ki badon kti banya sala kumno ban hiertma haus nem arjar arfulai hapune. Ki arngut balasya kem ki kentup ya u Abdullah Fayaz Sheikh u baju khot sin kum u Diapa Ruwala bat u weipat udai u Talha Khan la kem ki na Chhatrapati Shivaji Maharaj International Terminal 2 Mumbai. Mentapat ngini pai syakimat kubor nakaleng kiri ke pertai. Ki sipai ke Israel kila kam ba kila yok penyap yo commander jong ke Hezbollah hakashnong Mazrad Jemjin kebadan hak benta basyati jong ke Lebanon. Ka Israel kala kena ba udai commander u basdang ban thau thmai biang ya ki tem jong ke Hezbollah ka Israel kala pon pra. Ki kubor kila itu baka Israel kala yok ban siap ya u drone hakapor ba udang don hapo kali. Ka United Nations Food and Agriculture Organization kala ai jing ken ba haus nem arjar arsau ki don arspa kendai pesan million ngot ki brio na ki san pulai tuli kiri ki badan hapdeng ke jingkerdo bam. Kat kum ka kaipot jongani katnat trekam ka UN. Lapan i ba ka khamjur ka jing kerdu bam haus nem arhajar arfsau ban yanujor bat usnem arhajar arfulai. Kalapan mi ia kani ka jing ken kat kum ka kaipot jong ka arhajar arfsan Global Report on Food Crisis kepala wat benia da ka Global Network Against Food Crisis. Unang sansyar ba klik do ka North Korea u Kim Jong Un la lekpek ya ki tiar thma jong ka ri ki badon ha ki tem sipai ba per bat ula kan turu ya ki sipai ba ki dei ban pen klan bha ya ki tiar thma jong ki bat ban pen krek lepa ya ka thma namar ba om tip lanu ka thma kan khie ula kan tu ya baro ki he sipai na rengkau na duriau ban na sonru ba ki dei ban long ki bala krek. U President Barim jong ka South Korea u Yoon Suk Yeol ula pen bena ba ula mi na na kaseng jong u ka People Power Party bat ula kerpat ikipat ba bagi dei ban ajing kersian ke barat ba yau kertong presiden jong kani kaseng u Kim Moon Soo u Yoon ula ong ba wat la ula mi na ka party u kuak ban yu i ba kani ka party kan kieu bat bagi pat ba akin ai ke jingshania ya ka. U Dr. Bana Pakistan u Sheikh Ahmad Mahmud badai na kajat nriu ritpat Ahmadiyya ula syaksiat yap hapo ka hospital ba utrai ha Sargodha Fatima Hospital ke badan ha Punjab province. Kajing syaksiat jong u kadai tang na kadaw ka niam. Urunar ulawan rung hapo hospital bat upong da ka uniform jong ki nong tray ka Clean Punjab program bat uwan rung jubor ha hospital bat siat arkuli ya Mahmud. Menteri Rang Bado ke Pakistan u Shehbaz Sharif ula kubur baka ketem sipai Air Force jong ke Pakistan ha Nur Khan kala syahir tma hagi sipai ke India bat ula ong bola yo jing tip ya kani na u General Asim Munir u balai thu ha u baka India kala terbom keleng ki ketem sipai jong ke Pakistan ula ong baka Pakistan kala du nong bahan kani ke jing hier tma jong ke India. Itu gilong kimat